Kacing pule na kashiti banding kong jong Petrus kalendong ke banding kong kat ke basipau hado makan ril. Kani kalong kacing penim ke bagi noi tu lepa kilawat penia bat kilatokit. Kile tu lepa ya kacing la sebunu belai ke bansawan long ke jongpi. Kilatokit ya kipor berkicing long perthei ke bau mensi mukuris udon hapo jongki. Ukudau nama ritu lepa ya kecing syashtom balamang ya ukris berja keburam ke banbur. Kilatip dah kecing penpau bakata ke bagi penbitkam dari kebentah jongki. Henry dah kebentah jongpi pan mentah lapen menasai ya kata hapi dari kinoya lap ki balawan ra ya ke kubor berbahasa pi dah kebor jong mensim bakuan ya balapha na beneng. Kini kilong ki ba ki angal ki trang banwat jing tim. Namar kata pidei ban pentipit ialah kecing mut jing perkan ban im adkar. Tu ban chat lut ialah kecing kerban haki jing ai ya kaban walam hapi haba uci sukuris unwan pau. Kumni kuan bom bakongu wat pendam ha kecing kwa brai ki ba pilabang menshua kecing bom tim jongpi. Henry tu kalalong ki bakuat agi jingla jingkam jongpi. Kat kum kadur jong tau bakuat ubalakot yepi. Tu kan mau baka jing tau ka ong. Tu long ki bakuat namar nga ngalong bakuat. Kaktin jong trai. Kajing pule ni gospel bakhoi kat ke Markus. Kalendong ka bashpau kat khat arthupra hadu lai phuwei. Deu Petrus ulakam ketian. Hakmi ngila no aka baro ban ngila buat yame. Hooi ujusu la pai ketian. Ban ga ong hapi jar uba ino ela ka yeng kasam ela ka hinman ki para shinrang ne kan thei ela ka kamien ne ukpa ela ki kuan ne ki bri ki khndo na ka banta jonga ma na ka banta ka gospel un yo manta shis pa sha ki yeng ki para shinrang bat kan thei ki kmie ki kuan bat ki bri ki khndo lang bat ki jingsha ban ben bat ya ka jing imbam jukut ha ka perthei ka ban sawan buan ke baning kong kin salong khadu ke bakhadu pat kin salong ning kong. The gospel jong try.